Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kari Khasi Sapni Federation West Khasi Hills hakasngi ba arjang tayo. Kalalit ban IT yakador Khasi Deputy Commissioner ka West Khasi Hills ban penpau yang jing song kya halor ka jingja haka khandriu tere ko banai nai lor arajara pulai na ka jing penlong yang jing kop kwai do kha ka pong pampernai ka bahap apo kasnong se ko long West Khasi Hills. Kadkom ketika dor khas ya kabaka RKSF kala IT show Deputy Commissioner ka West Khasi Hills kala kedo bana ketika jing kop kwai do kha kala penong ya ka jing deng kali na du kasnong nong spung ter hadu umli haka surak ba nong ston chalong shu kila kedo ru alor ka jing bam la shu kalong kami ban penpoi sha ki hospital hasalong ya kaba kala hap ban kayo khun haka kali turis marialat na ketika deng kali kata hadin bala poi ha kasnong ti saw handai ula khlat no nang ta ka jing sakut ka kali ambulance ka jing thot ya ka let kawan ni ki pat ba ketika dorkas ka RKSF kala dawan ODC bade ban pensange swashipo re ka jing kop kwai ha West Khasi Hills kat ba 4 la ban snai ki kendon ki babyang ba kim de ban kata ya ka yat ka yeng ki pat ba sho la pen pau ba la kumnu ka jing pen ya kop kwai ki di ban long sanspa meter na ki surok PWD bat ka khusnam kam de ban palat ya ka silak tingka bat ki we Shu kinong kit kam kate ka kenhon ilaya thu ru ba shen kin salet banya kan ru yo CM ka ke HADC halor kate ka benta Sismi Federation mawan ban submit ya ka city memendom ha di Commission West Khasi Hills na kam ta ka jingja kerja hang kom pernai te ka jing tmu ka jongi bang iwan hang ne kam dei e bang ngin ya kan tang kala jingja po kana pung kom pernai re ka dei nam ta kala we jong borok ka district nama bang i ba kini ki jingja ki bala pendeng kali kila pensakut itu pun ba kijing jenjar nu paj ba nilai hakini ki media barok ki bala dep tinai lang jing iwan bu hang ne kalong ba ngi kwa ba na kalyang jong dip usna no la ka jong ki kendon bat ka bangi ngi kwa le ngi kwa bala kum nu ba hakam ta sipor ugisi ude ban pendu shwa pensange shwa kan kam thong kwai ti hadin nang ta la da ugisi ude ban sna shwa da kendon hadin ba sna kendon ni sia pe kalong kum no tengi ru ngila ai hi ka katukan ni keli ki kendon ba ugisi ude ban sna kawe ka bangi ibu olong bala kumnu kan David Sanspa metar na kini ki slok PWD khnang ba kin light na kini dang kali kin light na kini kijing prihura jongki hapo sura bat ka ba ka bangi kwa olong bala kumnu ba hakan ni thong phai ko menta olong ba udah ban bu baik silak hapo ya ka price khnang ba kanom ta ying disem jongki paj ba ngi i sibun kijing ut kijing nam jongki paj ba kilong tumi ki ba ha kilong pa ki ba bela ki ba sni ki bangi i kalong ba ni snyo ki jong ki skor kalong ba tang na kadaw kan ga kwai bun ba kilong yeng kilong sem ki prano om batang prak li sem ka don ru ki hep ki ba ni ma em ta kalong ba kajing them ha po jong ki yo hat kam dai shu tang udrox hne ka ba ma man ta ka ba mi kalong ba yo le yo kem na sak sami saki bru ki po ong ba ni tu na mangi kwa ban tiket kwai te kata ka kajing ting ma yang ni te da de ta kata wangi kwa man ta di si shipon ta un pesange shwa unsna shwa ikendon ki babyang hadin la snai ikendon ki babyang in sia pet in sia kimi lang kulang kumno tela kambyang ni de gimsha tela kabyang pa ngin sale chupai ba ngile chupai ba ngin pet upai ba umon em ya pa ikendon bi si usna da umon ro ngin ya gang sak ma kalam ba minta den pesange ni u la tercai ba nak liang ju u sak hot ikni banyakan ya kini pula jam min bat ya ka bangi ai jingmut kalang ba si pedang hadu mentau orang bangin sia kan kena lang un kan marwei unla ke unsion na komiti bakin ya kan besibit hi kan song na komiti ba kan